Da kaba burom eh ïa i Bah Paul Sohkhlet, iba shim ïa kane ka bynta ban pynïaid ïa kane ka jingïalang, iba long ruh uwei na ki nongïalam kaba ka party ka la buh na ka bynta kane ka Mawthadraishan constituency. Ngi don hangne i Bah Grosper Ryntathiang, iba long u treasurer jong ka party. Ngi don i Bah Ksan Kupar, iba long u dkhot jong ka State Executive Committee. Bah Marbud Dkhar, uwei na ki nongïalam samla ba paw ha kane ka ri ka jong ngi. Ngi don i Bah Kitbor Syiem, u nongïalam jong ki samla na Nongkrem, samla Nathaniel Mawrie na poh Nongthymmai. Ba ngi don hangne i Bah Srom, uwei na ki nongïalam ki jong ngi kiba na ka Rambrai constituency, lem bad kine ki riew rangbah kiba don ryngkat bad ngi. Hooid, kumjuh ruh ngi don i Bah Golden Nonglong. Nga tharai u dei uwei na ki nongïalam jong ka dong ka thaiñ West Khasi Hills, nangne na Nongstoiñ. Ba ngi sngew ban ai khublei kyrpang ïa i, iba la shim ïa ka rai rangbah ban mih noh na ka seng Congress ban wan sha ka Voice of the People Party. Namar ïohi ba ha ka Voice of the People Party ka don ïa ka nongrim, ka don ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew. Ngi donkam ïa kiba kum kine ki riew rangbah ba kin ym shu long matlah ha ki party ba ki don, hynrei ba kin ym pynlehnohei ïa kata ka por, ka jinglah ka jong ki, ka buit ka sap kaba ki don ha kita ki party lehse kiban ym don ka thong na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te hangne i don ryngkat bad ngi. Te namar ba ngi hap ban leit pat sha kawei ka jingïalang shatei sha Shillong, nga la sngew dei ban ailad ïa i ban kren katto katne. Hynrei ngi la ïeh ruh ïa ki ba kin sa peit lem ïa ki bun ki jingïalang na ka bynta kine ki sngi kiban wan, ki jaka kiba ngim lah shuh ban leit, kine ki rangbah kin ïarap ïa ka party ba kin leit kylleng kylleng ban pynshai lem. Te khublei shibun Bah Golden ïa ka por kaba phi la beh ban don ryngkat ha kane ka meeting lem bad kiwei ki meeting kiba ngi la pynlong ha kine ki sngi kiba la dep. Te ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga shimet bad jong ngi ki nongïalam jong ka party, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, uba ai ngi ka met ka phad kaba koit kaba khiah ba ngi lah ban leit kylleng ki shnong ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ban ïashem ïa la ki jong ki para doh ki para snam, ban ïashem ïa la ki jong ki para kher ki para mer, ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, ban ïarap ïa ki kumno ba kin ïoh ïa ka jingsngewthuh ka jingshemphang, khnang ba ngin lah ban ryngkat ryngkat ba ngin ïa saiñdur thymmai ïa ka lashai ka lashisngi jong ki longdien ki mandien ki jong ngi. Nga shim ïa ka kabu ha kane ka por ban ai khublei kyrpang ïa phi baroh ki paidbah nongjied kiba don ha ka dong ka thaiñ. Na ka liang ka jong i Dr. Ricky A.J. Syngkon, uba long u General Secretary jong ka party bad uba long ruh u kyrtong uba ngi ibit ban sei madan, un long u simpah u simsong jong ngi ka jaitbynriew hangtei hapoh Parliament. Bad nga ngeit naduh ka 4 tarik u June yn ithuh ïa une u General Secretary jong ngi kum u MP jong ka Lok Sabha, u simpah u simsong u jong ngi, u shakri uba ngin phah pat na kane ka jylla shatei shapoh Parliament. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi kwah ruh ban shim ïa kane ka por ka kabu ban da pynshai bniah ïa phi ki paidbah. Balei ngi seng ïa ka Voice of the People Party? Hooid, ka la don ka jingkynthoh haba ka mih pyrthei ka Voice of the People Party. Ki nongïalam jong kiwei ki party ki sdang ban kynthoh ban ong, oh, la mih ki seng tit ba la jan ka election. Kumba mih u tit ha ka por lyiur, kumta mih kine ki seng. Ka sngew shongnia lada ki kynnoh kumta. Ka sngew shongnia lada ong ba mih kita ki seng tit, namar ka la ju jia ha ki por kiba mynshuwa, ki la mih ki seng bad ki jah noh tang shipor. Lehse ki mut ba ka Voice of the People Party ruh kan long kumta. Hynrei kum ki nongïalam ngi la challenge ïa kita, ngi la pynshai, ngi la pynksan ba kam dei kaba ngi seng tang ba ngin ïaleh election. Hynrei ngi seng ba ngin ïeng na ka bynta ka jaitbynriew bad ban saiñdur thymmai ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka election ha ngi ka dei tang shisien 5 snem. Hynrei ka jingïadei bad u paidbah ka long shilynter. Ki don ki longkmie, nga la pynpaw mynta kiba wan na kita ki thaiñ Marngar. Nga la ong peit, ngin ym lah mynta ban wan. Hynrei ym lei lei, hadien ka election ngin wan. Kumba ngi rung ngi mih ha kine ki 2 snem sha ki shnong ki thaw ban ïakynduh ïa u paidbah, ban tip ïa ka jingeh jong u paidbah. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Ngi ong ngim shym la seng tang ba ngin ïeng election, hynrei ban ïeng na ka bynta ka jaitbynriew. Bad ngi la pyrshang ruh, kumba ngi la kren ban pyndep Katba ngi lah la ka buit ka bor ka jong ngi, katba ngi don ban ïeng na ka bynta u paidbah. Kam long ka jingsah jingkynmaw ïa ngi kiba im ha kane ka pateng kaba mynta. Kam long ka jingsah jingkynmaw ïa kine kiba la san ha ka rta, ba ngin ïohi ba kam pat ju don ka jingïatylli jong ka jaitbynriew kumba ka long ha kane ka kynti kaba mynta. Ka HSPDP ka dei kawei na ki seng kiba la khlaiñ, tang ba ka khlaiñ tang sha West Khasi Hills. Ka APHLC ka dei kawei ka seng kaba la khlaiñ na ki seng rilum, ka kham khlaiñ sha kiwei ki bynta, kam lah ban shu thied shane. Ka Voice of the People Party kumba ka long mynta ka khlaiñ ha baroh kawei ka ri kaba ïeit jong ngi. Leit sha West, ka Voice of the People Party ka khlaiñ. Hiar sha Bhoi ka ïoh ïa ka jingkyrshan, leit sha Jaintia ka ïoh ïa ka jingkyrshan, ha Shillong ka ïoh ïa ka jingkyrshan. Namar balei? Ngi la hikai, ngi la pyngam ïa ki paidbah ïa ka jingdonkam ba ngin long ki paidbah kiba stad, kiba shemphang, bad ngi hikai ba ngin pynrung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah ïa ka mynsiem jong ka jingïeit, ïa ka mynsiem jong ka jingïatylli. O shisha ka dur ka dar jong ka jingïatylli ka la wan pat. Don ki rangbah kiba ong ngim pat ju i kaba kum kane naduh ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla. Kata ka dei ka jingshisha. Kin sa nang i nangne shakhmat kum ki nongïalam, kumno ba ngin ïalam ïa ka jaitbynriew. Ngin teh song, Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ngi long kawei ka jaitbynriew, ryntih ngin mih lang nangne shakhmat. Ym don sorkar ba lah ban leh bym suidñiew ïa ka bor ka jong u paidbah. Ynda kita ki por ki sngi ki la poi, ko ki paidbah ba ïeit, ngi la ïaid, ngi la seng ïa kane ka party, ka Voice of the People Party, kum ki nongïalam. Kaei kaba ngi i, ngi ïohi kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ba ka don kata ka jinglynga, ka jingpisa mynsiem, ka jingdukha mynsiem ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. U paidbah u dap da ka jinglynga, u dap da ka jingpisa, u dukha ka mynsiem, u rit mynsiem. Um tip kaei kaban jia lashai lashisngi. Ka don ka jingartatien ha ka jingïaid lynti kum ka jaitbynriew. Ngi ïohi ïa kata ba ka don ha ka pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi la ïalum, ngi la ïalang, ngi la ïakynduh, ngi la ïathir, ngi la ïatai, ngi la ïawad ki lad ki lynti kumno ban weng ïa kata ka jinglong na ki paidbah, ban weng ïa kata ka jingpyrkhat kaba artatien, ban weng ïa kata ka jingdukha mynsiem, ïa ka jinglynga mynsiem, ban ai pat ka jingkyrmen, ban ai ka jingtngen ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Ngi la ïakynduh ym tang shisien, ngi la ïatai ym tang shisien, hynrei bun sien. Ym dei tang da ki sngi, ym dei tang da ki bnai, hynrei ka la palat snem ka jingïatai, ka jingïashong, ka jingïapyrkhat ka jong ngi. Kaei kaba ngi shem ko ki paidbah, kaei ka lad kaba ngi lah ban tyrwa ïa u paidbah, ka dei beit tang kawei, bad kata ka dei ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Ka dei ban wan ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Ngi dei ban lah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka dei tang lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid ko ki paidbah, kaba nga la sdang ïa kata ka jingïalap ban ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid naduh u snem 2010. O nga la shah kren beiñ. O ki ong u Ardent u la sngew hok palat, u la sngew khuid palat. Shano un lah ban pynkhuid ïa ka politics? Dei kaba kum kata keiñ kaba la pynlong ïa ngi ba ngin hiar arsut kumba ngi long mynta. Ko ki paidbah, haba u paidbah u peit ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew, haba phai sha ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih, ka shongsuk ka shongshngaiñ, ka roi ka par, u paidbah u dap tang da ka jinglynga. Ngi la shah knieh lut ki kam ki jam. Ka sorkar kam lah ban thaw kam sorkar ïa ki khun samla kiba la nang kiba la stad. Kito kiba ju trei kam kontrak kim ïoh kam kontrak shuh mynta, ba la trei hi da ki MLA, ki minister, da ki briew kiba na syndah jong ki. Ngi la shah knieh ka kamai ka kajih, la khang ka pom dieng, la khang ka tih dewïong. Bad nga ngeit ha ka por ba khang ïa ka dieng, ngim khmih lynti ba u dewïong ruh un sa shah khang ha kawei ka sngi. Ba haba la khang ïa u dewïong ngim khmih lynti ba un sa khang wat ïa u maw u shyiap. Mynta la khang lut ïa kita ki kamai, ki lad jingkamai ki jong ngi. Ka sorkar kam ju peit ïa ki nongrep. Ka sorkar kam ju peit ïa ki nongri jingri. Ki la ïeh beiñ ïa ki nongrep, ki la ïeh beiñ ïa ki nongri jingri. Hynrei ynda la jan ka election, jia aïu ha kane ka election kaba la dep? Ka MDA 1 ka la leh aïu? Ka la sam scheme ïa ki nongrep. La sam wat ki briew kiba don ha ki jaka sor ki bym don tangwa ïa ka kpeh ruh. Balei? Ban pynthame. Sam sniang ïa u bym ri sniang. Katba dang jngai ka election pat, U samla jong ngi u leit training ïa ka kam ri jingri, ynda u la dep training u ïoh tang ïa ka certificate. Pan jingïarap ban shna sem ruh um ïoh. Pan jingïarap ban thied sniang symbai lane ban thied masi ruh um ïoh. Da la jan ka election pat sam khun sniang ka dei ba lap ba shem bym dei u nongri sniang ruh ïoh. Ai ka sniang pat wanrah ka sniang na dkhar kaba tad, ka sniang kaba pang, kem pang lut ïap man sing sniang la jong ka sem ruh. Kata ka dei kaba ngi i ba ngi mad. Namar kata ko ki paidbah, phi mut ngi ngin shu suk ka mynsiem, ba ngin shu khaprip ïa ki khmat, ba ngin set ka lut ïa ki shkor? Te dei namar kata kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkhlieh ngi rai kut ba ngin seng ïa kane ka party kaba ngi ai kyrteng ka Voice of the People Party. Ka jingthrang, ka jingsliang, ka jingangnud, ka jingkwah jong u paidbah ïa kata ka jingkylla, kaba mut ka jingkylla na kaei kaei kaba duh jingkyrmen sha kaba don jingkyrmen. O don ki nongïalam seng saiñ pyrthei, phi la ïohi hi ma phi ki paidbah lyngba ki lad pathai khubor, kiba kylli jingkylli, kiba ong ngim tip u Bah Ardent u kwah jingkylla aïu te. Ngim tip, ki ong, ki kren ha ki lad pathai khubor ngi i. Ki ong ngi te ngi kwah ban pynneh ban pynsah. Uta u Bah Ardent u kwah jingkylla aïu? Ka jingkylla kaba ngi i ha u Bah Ardent ka dei tang ba u phet na kawei ka seng sha kawei ka seng. U kylla na ka UDP sha ka HSPDP, mynta sha ka VPP. Ho, ki la long kat ki nongïalam, kim tip u paidbah u kwah aïu. Kim tip u paidbah u kwah aïu. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi ngi tip, ngi don ki khmat, ngi don ki shkor, ngi ïohsngew ïa ka jingud, ka jingnam, ka jinglynñiar ka jong u paidbah bad kaei kaba long, kaei kaba jia. Na kata daw ngi kwah ban wanrah ka jingkylla. Kaei kata ka jingkylla kaba ngi ngi kwah? Ka jingkylla kaba ngi kwah ka long ka jingim, ka jingim ka jong ngi kan wan ka jingkylla na ka synshar khadar kaba bamsap sha ka synshar khadar kaba khuid. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi ïa kata ka jingkylla. Ki kwah ban neh ha ka synshar bamsap. Ngi ngi kwah na ka jingim kaba duk kaba kyrduh sha ka jingim kaba pahuh kaba pahai. Ki kwah ban neh ha ka jingim kaba duk kaba kyrduh. Ngi ngi kwah na ka jingim kaba tieng kaba smiej sha ka jingim kaba shongsuk shongshngaiñ. Ki kwah ban neh ha kata ka jingim kaba tieng kaba smiej. Ko ki paidbah, u paidbah mynta u dei ban husiar. Ïano, shano phin leit, bad no phin leit, ïoh phi ngat ha kita kiba pynneh hajuh la kut ka sngi ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ka dei ka por namar kata ka daw ngi seng ïa kane ka party, namar kata ka daw ba ngi ai kyrteng ka Voice of the People Party halor ar ki nongrim kiba skhem. Lada ngim don ïa ka nongrim kaba skhem, kane ka party jong ngi kan ym neh, kan long tang shipor. Hynrei ba ki don ki nongrim kiba skhem, kan ïai neh, kan ïai kyrshan, lada wan ki eriong kiba katno katno, namar la seng ïa ka ha ki nongrim kiba skhem. Mynta lada phi tei ïa ka ïing kaba bun mala, phi hap ban ïoh ïa ka nongrim kaba skhem ba phin pynïeng ïa u paia. Lym kumta kan ym lah ban kyrshan ïa kato ka lai ka saw mala jong ka ïing ka sem ka jong phi. Te kumjuh ngi la seng ïa kane ka party halor ar ki nongrim. Ka nongrim kaba nyngkong ka dei ka synshar ka khadar kaba khuid. Hangta yn ym don ka bamsap. Ka bamsap kan ym don jaka ha ka politics ka jong ka VPP. Ka bamsap kan ym don jaka ha ka seng Voice of the People Party. Nangta ka kam leh shiliang kan ym don jaka ha ka Voice of the People Party. Ka jingbishar bamhok kan ym don jaka ha ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka nongrim kaba nyngkong kaba ngi kwah ban ïathuh ïa phi. Kynmaw ngi ong ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. La tip ïa ka ri Khasi Jaiñtia kum ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. Aïu ki syiem ki dolloi ki ju leh? Ki syiem ki dolloi ki ju kñia, ki ju pynlong ka jingkñia man la ka snem ban ainguh aidem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, ban duwai, ban phirat, ban kyrpad, ban kyrpon ba U Blei un kyrkhu ïa ka it ka hima ka ilaka, un kyrkhu ïa ki lyngkha ki risai, ki kti ki kam, khnang ba u khun u hajar un ïoh ïa ka jingim kaba pahuh kaba pahai, kaba shongsuk kaba shongshngaiñ. Balei? Namar u sngewthuh ba na lade kum u syiem, kum u dolloi um lah ban ai ka jingsuk ïa ki nongshong shnong, um lah ban kyrkhu ïa ki lyngkha ki risai. U tip ba u long tang u briew, u don U Blei uba synshar ïa kiei kiei baroh, U Blei uba la thaw ïa kane ka pyrthei bad kiei kiei baroh kiba ngi lah ban i, bad kiei kiei baroh kiba ngim lah ban i. Bad u la buh beit ba kan don ka synshar ka khadar kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ki nongsynshar ka jong ngi ki por mynshuwa, la ki long ki syiem ki dolloi, ki dap don ka niam ka kñia ka khriam, ka niam ka jutang ban phai sha U Blei, ko ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ka don kata ka Pomblang Syiem, ka Pomblang Ïewduh haduh mynta. Kane ka Pomblang Smit bad ka Pomblang Ïewduh ka ïeng sakhi ïa ka niam ka rukom hapdeng u nongsynshar jong ka jaitbynriew bad U Blei uba ngi shakri, ko ki paidbah. Dei namar kata ngi ruh ngi kwah ban wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka politics ka jong ka Voice of the People Party. Ka nongrim Blei kaba U Blei um sngewbha ïa ka bamsap, U Blei um sngewbha ïa ka jingñiew shiliang khmat, U Blei um sngewbha ïa ka jingleh bamhok jong kita ki nongsynshar. Kata kaba ngi ngi kwah. Ka politics ka jong ngi kam dei ban pynthame. Ka politics ka jong ngi kam dei ban thok ban shukor. Ka politics ka jong ngi kam dei ban pynhiar kput. O, ka long kaba suk ban pynthame ki paidbah. Na kata daw ngi ngi leit mynta sha ki paidbah, ngi hikai, ngi pynsngewthuh, ngi pynshai. Khnang ba ki paidbah kin nang ban bishar ïa ki suri kupsnieh langbrot kiba wan na ki dur jong ki langbrot, hynrei ki dei ki suri pleng kiban bam duh. Bad u paidbah u dei ruh ban nang ban bishar ïa u langbrot uba long kum u suri ruh u don hi. Uba i dukhi tangba u dei pynban u langbrot, um dei u suri. U paidbah un ïoh ïa kata ka jingstad ban bishar. Lada nga mynta hangne nga wan, lada nga mynta hangne nga wan na kane ka ïew, nga leit ha ine i longkmie, nga ong, heh kong, ngan ai phi kane ka kriah. Ba in ong, ai ngi. Hynrei i kynsan kynsan don u bseiñ ba la ïeng ka khlieh uba mut ban puh. In ong, ka ñiuh phi i bret bad kriah, i bret bad shang. Hynrei da nga la wan pat sa shisien, nga sop ïa kata ka kriah, nga song bha ïa ka kumba song present ïathoh, ngan ai ïa i, nga tharai in shim, namar im tip ba don u bseiñ hapoh. Te kajuh ngim kwah shuh ba ki paidbah kin shah shukor kumta. Ngim kwah shuh ba ki paidbah kin shah ïalam bakla. Dei namar kata ka daw ngi leit kylleng kylleng ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah, ban ïarap ïa ki paidbah ba kin nang ban rai, ba kin tip kumno ban jied ïa kita ki nongïalam, ba kin tip kumno, kaei ka hok ka jong ki, bad ba kin tip ruh kaei ka kamram jong uta u nongïalam. Kata ka dei kaba ngi leit kylleng kylleng.